ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minta kasngi kabalang kareke ya kasngi buram jongu Jacob apostol ngi ong Jacob bakrau na mardon arngot ki Jacob hapadengi apostol but unio Jacob bakrau ula ya mater ausnem sa po Henry edi nakakti jongu usiam Agrippa ha Jerusalem Henry shua bawin yap mater na hadin ka Pentecost katkum ka history ulalesha Spain ha Portugal kajan Portugal ulalait ialap ya ka kubar baba syakata ka jaka kadeg jaka Santiago Bad ula perlut ya kapor da kaban ialap ya Jisu bad kala don bun kinamput ka ongro kat baudang ialap hangdo kamaria teisuti kalawan pau hau ha ka basyang halor uwe u poya paya bad kala I mean siem yawu bad kaneka jing pau jang kamaria teisuti hau kalongro ki ong kadbah kadandon Jerusalem kamaria kapau ha Santiago hajan Santiago banai min siam kabamod kamaria tesuti kaladon arjaka ha kaju kapor kane kalong kawe ke jingaye kababon giri kuidru kelayo pidiang ha kaba kila bandon arjaka ha kaju kapor kibru kiyo I yeki arjaka kamaria tesuti kalawan pau banai min siam ula tre hangdo nakaba yo min siam na kamaria tesuti Bad bun ki Kristan kila bun ki bru kila bud ya ka jingyalap jongu Jacob apostol. Bad hadin pat ula leit pai hadin kane ka jingyalap ula leit pai bad de hangto ula kelon yap na ka ti jongu Agrippa. Hadin ba ula yap imat katkumga history ki nombur ki sinran jongu Jacob kila rabiang ya ka metiap jongu bad kila tepno Harut Kaweka duriau bad hadin bun snem wayu hermit ula lap iaka jaka patep yawu bad nado kata ka por lasna kaweka cathedral hangdo haka kerteng jangu Jacob apostol bad ki briu kilas tamban tuit shakata ka jaka kum ka pilgrimage sander hadin rom bad Jerusalem kane kalong ka jaka kawakongsan hakababun ki pilgrim ki lejingo arduai hakamat kajingtep jongo Jacob apostol bad nado kata ka por kala priang ba kum ka pilgrimage center kala yoru ka kerteng Camino de Santiago Camino de Santiago kata ka mud kalindi jongo Jacob apostol kalindi jongo Jacob apostol dan ki brio ki bay yard da ka bicycle arspa kilometer ban yard pilgrim shakaneka cathedral baki duai bad ka jing tumo jongi kalong ban roy ha ka jinge kumjuro ban pediang ya kata ka minsiam ban yap mater jongo Jacob apostol ha ka jingim jongkiru ban yang scam ha ka jinge kalam kinrandin ban roy khataka mensiam ujisu hapo jonki ko himen ko para kadang ireke yaga sngi buram jongo Jacob apostol nios ngoru naka gospel minta kasngi kumjuru naka jimpule naka shiti jongo Paulus pakusha Korint kumno ngede ban yaine badu jisu daka jingshisha kekemi jongo Jacob apostol kalawan syau jisu ban pan ya kerdan Kala pan syuki badu Jisu ala ai kuri. Haba kala pan ya ka syuki ujisu utarwa ya ka kuri. Badu Jisu ong mano pa pan syuki barabor kideki nong sinshar jongi gentil. Syuki hangne kabamot ki kerdan. Kerdan badon burong. Bad haba kam kemi jongo Jacob kalapan ya ka syuki baro shipongod ki apostol
kila kunyum persya, kila snodom palat. Balai ki snodom omde na marba ka kami kala pan kumne, bad ki perkat omde ban pan kumne, ende na marba kim shim layo lad ban pan shuaya ka. Ki baro kila kunyum na marba, baro ka darngut, kila kwa ya ka shuki. Baro ka darngut, ki mud ban pan ya ka shuki, henre ka kami jongu Jacob apostol badianis, kila panjua yaki te kila snodom palat. Kila kunyum, henre haba ujisu layo i, baro ka darngut ki apostol, ki don kaju ka minsiam, halor ka jimpan shuki ujisu ong, pimde ban long, kum ginong senshar jongi gentil, kilong giba wad ya ka shuki, kilong giba wad ya ka kerdan, bad ujisu ong, kinombur jongu, kide ban long ki shakri, kide ban long ki bawad kuri, omde bawad shuki, henre kide ban long ki bawad kuri. Ke jingim kristan ka bamut, ki kristan ki bawad ya ka kuri, ki ba pediang ya ka kuri, ki ba trang ya ka kuri, but ki ba imda ka kuri, kenamba kindup yo shuki automatically. Ladang ipellut ya ka porjangi, banwad ya ka shuki ningkong, ngin kerlalong ki kristan balasyakan dai. Ladang ipay saudong jangi, what happened ki kristan, what happened ki kristan ki babhatam, lese ki ba shakri ya ka balang buon ki benda, ki ba kit buon ki jingkit kam, ki ba kit buon ki kerdan, lada killi binia, bale pi shakri kumne ki ong ngawar shuki. Shalindat jong ka jing shakri jong ki ngila benyo i kilabu iya ka shuki ningkong banya ka kuri. Ladang ipet what happening ki nongyalang babhatam lese ngi ong kilong babhatam kilong ki bakaloy ben tre kano ka kam jong ka balang hakam hapo kamensiam jong ki dondru kanega jingkwa banyo shuki ningko. Wad mangi iwei pa iweru. Haba kata ya kata ka jingkwa palat yangi, ne don mano batu kelar kata ka jingkwa jongi, ngin stang ban kelalang ki buryu, bam syakrishu, bam isyu ya ujisu, bam isyu ya kabalang, ngila banyo i bun ginong yalam balang, kila sange ban syakri ya kabalang namar ki don kano kana ka jingya per jingmod bad ki para nong tre ngila ban yoi hamalla ki balang ngila ban yoi malla ki balang snong ngila ban yoi malla ki parish ngila ban yoi kum gini ki nong yalam ki bala sange shisen don ban tre naga binda jisu naga binda ka balang namar don manure mano bala persyam ban yakinino ka syuki jongki ne kimbadio burom lese kiyong parish priest umbat burom iawu habat hadin baula traishitam ne bakala traishitam ne ki veipat ki nongyalam kim shimla burom te namaka tagadaw kiyong kamindoy ayu bangatre kamindoy ayu bangatre nagabinda kabalang habaki ve kim burom yanga namar baro mangi ngidon kemensiam jendil ngidon kemensiam jendil wan habang ilong kristan giba bajana itam kamensiam jendil katrekam nakata ujisu wangi ki apostol watnum shaya kamensiam jendil bantre hapo jampi namar kaneke rukom panchuki kade ka jinglong jongi nong senshar jongi jendil ya ki nong bur jongu kres ki nong bur jongu kres ki panayo ki pan kuri kuri mot ayo kuri mot jingsha shitam jongu Jesu Christ kumbau Jesu la shashitam ngide ban shashitam nagata daw habang ngayong Camino de Santiago kalindi jongu Jacob kabamud lindi kaba u Jacob ulajid da kabara kuri kaba u Jesu la tarwa lindi jongu Jacob kabamud kalindi kaba ulara ya kerukam ulara ya ke kuri kahne ke jingsha shitom jongu kris nagataga daw ulala ban pediang suk
ya ka jinglong mate dam ha ka jingim jongu haba ula kerlalong usyakri bajanai haba u kerlalong unong bud bajanai jongu kris haba u kerlalong u kristan bajanai ula ang ngam kwa syuki ngalas ngohon da ka kuri ha ka jingim jongi ko himmen ko para kom gi kristan ngide ban ong man ka gelip mat ngatrang ia ka kuri ia ka syuki haba ngi baro ha ki inga sem jongi kimi ki pa ki kon ki ti ki ngalakwa kuri ia ka syuki kata ki inga sem kan kalalang ki inga sem basai sota namar baro ive pa ive kin yakob markel yang ban shashitom nagabinda ive pa ha kabalang ladang idon nongyalam kumne kabalang kan seizo kloy ka jinget kan roisted but bar ke banget kin yakob hapateng jangki bandra kuri ia ka syuki ha ka nega sungi buram jango jakob apostol ngi duwai nagabinda kane ko jisu perlong ianga uba kloy ban pedang ya ka kuri ban yad ya ka lindi janga kuri lindi jangga jing shashitam ya ka lindi jangga syuki kekerdan jangga burom henre kerdan janggi syakri jisu bayin karku kardo yangi pensle yangi lemba ke jingya sailem jangu jakob apostol yarap yangi banyai ya ka nega lindi camino de Santiago haka jingim jangiru kalindi jangu jakob apostol kalindi jangga kuri kenapa ngelaban kindiu buram iveya iveipan lembaga jinglong syakri jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ